Meghalaya Cricket Association MCA hakasni balang kala ai ka jingkit bok kit reweng ya ki thayele kai under 19 jongka ki banni hakasni palai banlej aireng hakalempung yele kai jongka under 19 women's one day tournament ka banlong hasurat Gujarat nado pakhatrik menta ubanai kane ka kinhun ki thayele kai ka Meghalaya hakani ka kinti ka bamenta kin mi madan banya khun persha ya ka Vidarbha ha ka phatrik buat pat sa ka jinga khun persha ya ka Pondicherry ha ka Shiphau Manipur khat Tamil Nadu khat sao bat Maharashtra ha ka khan rew tarik menta ubanai ki thayele kai ki ba ka MCA kala yo bakan jet ban mi khmat sha ka ne kalampung ki dei ki bala dab ban mi khmat yala ki jong ki sinjuk yele kai cricket ki badan ha ki district ka jilla kata ha ka under 19 girls inter district cricket tournament uhani secretary ka MCA uba Gideon Kharkongor ula ai mensiem ya ki ni ki thayele kai ki banlek mi khmat ya ka jilla ha ka ne ka kinti ka ba menta da ka ba ula kintu ye ki ba kim dei bantieng namar bakum kinong penyat ke MCA ka Shania bat kermen ba ka ne ka kinhon ki thayele kai ba menta kilong ki bakan sai bat badan kata kasap ka bakham kerpang kumju na kalyang president ke MCA u Naba Batharji ula ai mensiem ya ka kinhon bakim dei ban sngono mensiem hadien bala penyakap lang ye ki bat ki jilla yele kai bakhlan kum ka Tamil Nadu ne Maharashtra penban u ong ba ushania teli ha ka ni ka kinhon bakane khunting e bat yele kai bha ha ka ni ka kinti ka bamenta ki kerteng jong ki nong yele kai ban mi khmat ya ka Meghalaya menta ka kinti kilong ka Dianchi Dora and Sangma Dublin di Nengnong Inda Riakor Kharwanyang Fenisha Nongrum Ankita Sharma Kambesa Agitok Abieza Kharsiem Janika R Marak Monica Singh Emi Sakani Warjeri Rick Manchi M Sangma Jayshri Singh Awesa G Momen Jaylin R Marak bat ka Natasha Rabha katba ki support staff ki kentop ya Uranjana Yadav head coach Marty Mustafa assistant coach Helena D Sangma trainer Lucky Mary Marbanyang physio bat ka kong Bayuhun Milim ngap manager Ke gani jep kre jungi kala long kinjat sni bangi nomor kala deka ka sti ka baru slap te ka FCA ro kala penbiangi nadot nol sudong ko jungi ro kila penbiang ini bangi improve bangi guna hak tu bangi penlong itu ka jing juna jungi bakin long ka jing khan jungi ka kum ka tim ro ka kiko jungi bakin baro kala pendiarap ini bangi long ka jing long teli bangi sni kani ka tim bakum bangi la belaka ade ki jela ki bakham he Yung syong ka jing job na ka jing ram tingi ko apet ya kani ka jing la jongi bangi peni kasap jongi bat kumno bangi la shooting bangi la kalso kay rap subun so na mad ka jing kon jo kini ki state ki bakam he am so nila bani ni igin sa ay bangi duna yam hakato bangi la ban ki shu kum na ka jala jongi ngi ay bangi duna kum ha bowling ni batting ni fielding hakato nila ban ki shu te ka pen improve yang ni bangi na ka jaka ban kyo jaka ban sudam bitu haju ko ka tiam ki shu ka nanti ka ba kam jong shu